Ia bidang tep gol o Cristiano Ronaldo nakabanta ka Al Nassr haki jingil kai ki chungka haka ba manta ka Al Nassr ho kalanang jan shushu ban yok khur ia kanam ladu haka Saudi Pro League bat ia kai bhau Lamine Yamal haka jingil kon persai ke Sevilla haka jingil kai La Liga da ka bauli yok ban penbu artli ka assist kawe ke gol kaba ka Barcelona ka lalaban tepur ia ka Sevilla hadu saulo gol artli na Ferran Torres kawe na Yamal bat kawe na Rashford manta ka Barcelona ka lalaban tampoy ka Real Madrid hadu kandai point hakami ikin point kabamut ba manta ka Barcelona ka control ia ka game kata da ka bakadan bahaya ka chance panyok kuri ka namladu ha ka La Liga kat ba nakijing la kai Premier League pa da ka jing sharem jong ka Arsenal ha ka Bournemouth lang ba arlo ko kanang ajing kerman shu ya ka Manchester City ha ka title race jong ka Premier League ka ba manta ka Arsenal ka don ka jing ma ka lada ka Manchester City ka laban job iya ki jing ka jong ka manta hadu ubnai mi Arab Saudi bat kan laban pelim ya ka Arsenal ha ka jing kendu jong ki bat wala da ka Arsenal ka laban job ia ki jingil kai ke bedang sa jong ka andrai lada ka syarem ha ka Man City kamut bakin seikur ha ka jingi kai point kata mar proposan point hadu bukut ka samoy ka ban kila ban king ya ka title leng baki goal different kat bah ki jingil kai Bundesliga hap den ka Bayern Persya ya ka ST Poli ka Bayern Munich ka lalaban hep kaput hadu san lanot goal ka ba mentaru ka Bayern Munich kadang bat suk ha kami kin pon jong ke Bundesliga barhawaj perlu habangi phai pat nakaliang u Cristiano Ronaldo bat ka Al Nassr ha ka jingil ka Saudi Pro League jong ka Persya ka Al Akhdor ka Al Nassr ka ipteng ban khori ka nam job da ka bala ban pelim Arlen not cool ia ka Al Akhdor ka ba ha ka jingil ka u Cristiano Ronaldo lalaban tep ha kam nit ka bakasan bat ujau Felix ha kam nit ka basaw penyo kaba manta u Cristiano Ronaldo lapo siya ka kandai spa andru pupra career goal bat ka Al Nassr ka laban tampoin hadu san point ya ka Al Hilal ha kami iking point kaba kidang saro sa tanghan ru telihi kijing milegai kublai shibun